jingpule na ka kitab Leviticus kil nongrim arpulai khod iway saw haduh khatway khatsan haduh khat hynrei arpuinyo batlai pu saw haduh lai puinyo utrai ula ong ha Moses kini kilong kijing khawai niam batikna jong utrai kijing yalang bukhoi ya kiba phidei bana patba hakapor balabu ya yaki hakasni kabak hat saw jong ubnai ubaning kong tang shusep kasni kalong kapas kha utrai hakasni kabak hat sanjong uju ubnai kadei kijing khawai niam jong khpu khlam thain ban purom ya utrai hen yosni kenti phidei ban bang tang ukhpu baklam thain hakasni kabaning kong pindon kijing yalang patba kabkhoi phim dei ban tre jingtrei ai kabakhya hynrei phidei ban tirwa kajin knya thang ha utrai hen yosni hakasni kabahanyo ban andon kajing yalang patba phim dei ban tre kano kajin trei kabakhya de utrai ul ong ha Moses to ong kune hakipat Israel enda pi poi hakari kabangan aya pi bat philum ya uso jongka phidei ban wanra shisong na uso nung kong jong kajing on jong pi ha ulong do une unra shajrong yakata ka song hakman utrai knang ba ando penbiang sngu bha yapi kumla shai hadin kasaban ulong do unsatarwa yaki te phin yo nadu kumla shai hadin kasabat nadu kasni baphi wanra ya ka song jungterwa deban dan hanyo to yo pura da ka banyo san hosni hadu kasni kababut hadin kasabat kabahnyo hangta phinwan ai ka jingterwa jin bam da ko ubathmai ha utrai hakasni kabaship ho jong uni ubnai ubahnyo dei kasni ban pende bia kariti jingpenyeso phidei ban penlong ka jingalang patba kabukhoi hakata kapor phidei ru ban penchtom melade ban banterwa ujin knya da kading ha utrai to ong hakipat ba Israel hakasni kabakhat sanjong uni ubnai ubahenyo Ternyos ngi lenter long kajing khawai niam jong ki jingtrap ban burom ya utrai hakasni ka baning kong andon kajing yalang patba kabukhoi phim dei ban trei ban kta ai henyos ngi kenti phidei ban terwa kijin knya da kading ha utrai hakasni ka bapra phidei ban penlong biang kajing yalang patba kabukhoi bat ban terwa ujin knya thang ha utrai kalong ka chingelang ka bokhoi hei om dei pa phin trei phin kta kano ka kam ka bakhya kine ki long ki jing khawai nyam palapu jong utrai ya ki ba phidei ban pin bana patba kum ki por padei ban don ki chingelang ki bokhoi antarwa ha utrai ya ki jin knya da ka ding ya ki jing terwa thang par ki jing terwa chin bam ya ki jin knya ban ka jin soin kawai pa kawai hala kasni ka ktien jong utrai kasam rap hui kat khon lai haduh hynrei patshipho haduh khatwai tuput ya ka turoi ha upnai thmai haba pelun upnai ha kasni khawai jungi naba kalong ka an ke Israel ka hukum U Blei ujakom ulabu ya kani karai halor ujosem men ba ulami persha kari ijem ngala yosngo kasur kabangam ju yosngo ngala pen aram ya ka jingket na ka terpeng jungpi la pen lat ya ki kti jungpi na ka shang ngalong utrai U Blei jungpi ubalawan ya lam ya phi na ri ijem to ang bha ya ka shintur patngam sa ya phi hynrei ki briu jonga kimsha shkor ya ka sur jonga ki Israel kimtre ban kohnguh ka gospel Matthew kranong khatlai ka khatsan pu saw haduh san phra bad uralit phai shakashnong lajong ulahikai hakasina kok chungki bad kibala yosngo yu kilas ngolingho
Nai ulayo kat kania ke jingstan pat kabor le kam phla kila kili hato umdei ukhun jong umistri ding hato umdei ukhun kamaria shipara bru Jacob u Joseph u Simon bad u Judas tikumta kila kentat yu u Jisu ula ong haki unong yesu lupa u yo punrom keleng sodong latang hasnong la jong bat hapdeng la kikur kijan tikumta kila kentat yu u Jisu ula ong haki unong yesu lupa u yo punrom keleng sodong latang hakasnong la jong bat hapdeng la kikur kijan om shem li bun ki kam phla hangta namar ka jingbam ngin jonghi ka gospel u try